Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antonio. Nigilong ki khubor bam ta kasngi. Kaseng Nyotrap National Youth Front HNYF kalayaki persya eka sorkar MDA2 da kabayasyong hakmat umot durkyang nangba badan hakmat civil hospital menaka khatndu terik ukelalingkon. Ka HNYF ha ka jingelam uba sadan bla kum presiden kum ka jing persya ya ka rai jong ka sarkar jilla ban penkala ya ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act MSIPF 2024. Kabaailat ya ka Invest Meghalaya Authority IMA banthit jaka na gabenta arhajar arpho kinongbei tingka. Ba sadan bla habaya kren syakilat pathai khubor ka kinhun pinbor ka IMA kan pinmin saw yaki rulum jong ka jilla da ka bapelat ya ka jing sensyar yaki jaka da ki company shimet ki banabar. Ubu jingkali yaki MLA kaliang persya balik kim yakran bat pinsngo yakati kamat hit jaka jong ka sorkar hagadur kadar jong ka kampen roy namar ka pinken yaka anya da kendo kum kalan transfer act. Shishu ka kinhun menteri kabadan hakaliang sorkar kamsalya banwan ra ya katikaan namar kathong jeng ka sorkar hi ka kwa ban pelong kum ka kendo sorkar. Uba sadan bla kat kum ka kendon 39 jong ka an ka airu ya ka jinglait lut na kaliang ka an ya uchairman jong ka dorbar sensyar bat ka komiti badon bor bat baru ki dekot jong ka. Kabamut bagis im thamai kilong syabar ka jingla jong ka jing bishar benya jong ka ying bishar. Ka kinhun penbor kala thoru da ka shiti sya menteri rangba ka jilla da ka bapen pau syai ya ka jing persya jongka bat dawa badai ban pensa nge no ya ketika an bat ka sorkar kan ya mirjingmun shwa bat kinongkir kam bayadai. Kat ba ka sorkar jilla kala penpau ba ka jing penkala ya ka MSIPF ka ailat tang ya ka IMA banseng ya ki bank jaka kerpang na ka benta ka jing penroy ya ki kharkhana ka HNYF kala ong bagani ka an ka de ka agent jong ka jingshim jaka hakaliang jong ki kinhun bomde ki riulum. Kiseng seng balang antang iba sedan bla ibadai iwe na pran kini kun kinong yasat nam tak ba kami jak kecep berujung kam tam jang jang sarkar ya kan yang berkreat investment antang indah ni kenjat ban keli ka thong ba kai juki bai wan ban mi ban yaki ang ni itu ka mat pi wan ni kejingan jeng ini kalau hadir bagi hau bunai Desember macam senam kar potring nilai ke sti sarkar ban penpau ka jing persya ka ba jur ke jongi ya kani ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act arjar saw nomor ka jing persya ya kani ka lengba kani ka create ya kata ka Invest Meghalaya Agency short form ki ong bai ka Invest Meghalaya Agency te lengba kani ka Invest Meghalaya Agency ni snow ba kadai ke jing semua ban create ya kani ka landang mo sarkar wala da musim la mention directly ya kani ka bahkan create ka landang lagi kentien ki kedau syai ba kani ka Invest Meghalaya Agency ka ban create do CEO bentung sarkar kalong ban thiet jaka ban sasam kini ki jaka puta sya kita ke investors ki ba fair industrial investors basically mo te ya ba menin ni ba ka sarkar kala bu jimut ban ribuk no ya ka ban amen ya ka section balai pusat ka bakren ya ka ba aibor ya kani ka Meghalaya State Promotion Act boong baka don ka bor ban override iki ak lu abe di kala na position wadi kriti dusturu baka no override te kata kalong kay ka ba ngimla ban priang tang ba to sarkar ka lamut ban amen no to tamang haban budin pat ka amen na kanugo ko te ka baar kalong to menta nakaliang CM bat ki minsan nakapor ki haki press ni ji kata ba ki ong bakani kanu mitungko baka Meghalaya Land Transfer Act Meghalaya Land Transfer Act nalor ki kendon bakran syai but no tribal land shall be transferred to a non-tribal. Nrai menta hak kerteng jong ni ka agency pat. Ka sarkar ka don ka bor ban tit jaka. Par kam simul bu limit lu hadu kan no ban tit jaka. Te kata ka de jingma ka basir khai ka ba ap mo ya ka ladang isu ngap. Ya kan ni ka. Ban nakaliang jungi ka sangi sngo bat kat bak sarkar ka dang don ni ka jingmu ban create ka landang dai kan ni tungko bai ba kami kalian ban sarkar. Long halo ta nongrim ni khot ingani ka jingalang ban pensai pai ba lang ba kilat pada kubor baru ya ki pai ba ki pala yoslo ya ki jingkran ki pensai ki jungi kenang ba ngi haban perkhat ya ka pateng ka sawan namar ngidon tang kendiat ka jaka ni ka
hakani kum ka jai beri mi dan tak dia ka tadang isu ailat no satu kini asam kendiat chati kini bangla kendiat dons municipality hangne dons kata landang sarkar te shanu kala wei jong ki jong jai beri kan pai Tang iba kumba kadang kontrak na kamdan jikta mar kamtam kani kami clear agency investment long kamtam habadi barka kot kakia kika jika puli kumnu ba on yo jingbet hapan da kidwar sino hapan da district council normal bitilek hakateng nak simpan kam jumpa ba dai ka kamdan jikta ni ka jingkran ka sa ka jingkran ka an jingkran ko muita to lada kontrat kum ci minister uang bakan wara ka kot ya ki health institution la ni ki educational institution te balai pa target ya ka 10 billion economy kamut hangta hi ka panpau shahi bakani ka land bank ka sole intention ka dai for industrialization banora ag industries umda dai banong ban kran ni kata ka health institution la ni health investment la ni ka educational investment ka dai hi ka industries nama ka take target ko labu 10 billion dollar economy tang bau sinam yu kan urlong kanu hakta lanu kanu spa hakta ka ka fidon kam nam ta ka 10 billion ka kam shai te habaki ki kim shai haka an baka jikran jong ubreu kalong ka igi ka bang ngimla ban piang ka namar la ade per pentri kami kani ayu pentri kami kan kum ki kendon jong kan ka muskuran sa muskuran mal asutuk bakani ka jingiki jong pi baka jura jong sarkar kami clear agencies kalong tik kumbalong kumski wi ki jaka ki state baya ki jaka jong ki berusim mat pan kalong no ki jaka sarkar to kadin umta kawai nagi jing tho ka jong i ka protest ka presentation jong isu siam dung yong ba kani ka jing tmu jong ka yami ba kani ka investment and facilitation kalong hi ban pan kalai ka sikhi di relation fifty tementa kan kata sibun nomor ba balai larangi pa ya ka system ka barim habai de kani kalan acquisition for industrial purpose long ki habia ibun ki kendon no kung ki social impact assessment pollution clearance environment forest clearance DMR clearance apa kade andai la lupa kalan bang jong sarkar long ayusu kini gile namar nolong ta ladang ipai ke section of pra bakandai jong ni ka kadon artli ki bentama ko wei ka bapla ka kri kadon ka general council ka chairman the chief minister member all cabinet ministers but ki high ranking secretary level jong ki sarkar welfare atau jong department welfare but haka kadon ska bakandai pa kadon high power committee ki jo ki khot chairman the chief minister all members ki cabinet minister ki members tementa lada ke cakap sarkar uhe officer department yusu banang nut ban saham lada lalok chairman chief minister bat cabinet minister ki long member te long kila panap lupa ban klan bor ya ladi ke hakni ba kin la ban ka mal kamdan jumut su ay ka jing sim solution jong ka district council badong ba ka jing wala sarkar kani ka mikle investment jing semua kolong ban kan persa andai kelong si ya skmat usim tang ka concern hatin ba usiam ke agency wala kendo ya kontrak pan ki bakni ki government colleagues semua ki kabinet ki ya sujumut no ki sujumut beli kim tu si ka tena system jong ka cakap ta bengiban tapi ka district council tu kasuhun no tanya ketu ba ong bahap don kami ka NOC na ka district council andai ka jingkali mangabu ngong ka don cakap hai bi ka district council ka cakap kam ka hok jong district council ka tang custodian jong cakap nomor baling ka karan kata ba kum ka jai bering yim pasai kan semen merger bok sarkar banong no baka cakap ka di jupi banong no baka cakap ka di sarkar yim pasai de kan semen merger ngidang don haka kendon ka bang yeso bok sarkar te kamut ka district council ka tang custodian ki try hok jong cakap kidi ki kur kidi ki kirai ki hima ki sinong te balai kita rom ka district council kami karan lam ki kami karan lam ba kede belong khot ke ni hakan ke general council bar high power committee nang ba dakalong sa kumno te karai ke jongki de ban sangap ong umdai ban suyai tanga taka bor jong kita ki em ilaka lani em jong katrit lani UCM lani kita ki cabinet ministers lani chief minister ka ai ka ba pi kwa ban ong tan ha to pi kwa ban pendam senani kan ne kumno nak nakaliang jongi ni sukwa bai ba penduk ya kan ka idea belanda kamut penduk ya kaya mi tiki kui kendon badai bat ki borok kendon badai pak Meghalaya State Investment Promotion Facilitation Act pat long ban keren ndai ketu ka idea jong kalan bang dong kadai ban penduk balik pimda ya keren ya menteri yang ba halar kan ya pak pi sukren nah surok fi long habang ila ai ka siti badon ka resi propiru nasmo kadai kampam jong ka sarkar ban pelai ka pot
ban yakran re balane bakan khot ban yakran ban ai jumut kalau sokar kamle kata tangi hab ban si ban ya king ti ban percaya pai ba so yang percaya dulu ya kan Kini ban ong pat ya ki kinong hikmat ya ki dabar senong habdi bat kini ke benta. Pi baro kinong mikman lar piong ruling ne opposition how much professional ini kan baro khot ya opposition sungamjar ruling lalong kabinet minister lalong member ka aimi ulai kamen te kamut baro hi gidon ka jingmu ko jo ban bani ban sya ba kan kan te nakaliang gi nong